Ha ka 15 tarik u Jymmang, ka KSU Mawshynrut Circle, ha ka jingïalam jong u samla Korbar Myrthong, Assistant Organizing Secretary, lem bad ki dkhot, ki la ïoh ban bat ïa kawei ka kali pick up kaba don ïa u number AS 18 AC 6193, kaba dap smam na ki bar jylla ba wan na Assam, kaba la rung lyngba ïa ka infiltration check gate kaba don ha Aradonga. Bad haba pyrshang ban kylli ki la ïathuh ba ki mut ban leit trei sha Ummulong sha West Jaintia Hills. Haba pan ïa ki kot ki sla kim don wat ban pynshisha ba ki dei kita ki nong India. Kumta mar mar na ka liang jong ki nongïalam jong ka seng ka la pynphai noh ïa kitei ki bar jylla bad ïa ka kali kaba la wan rung sha ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ka seng ka la ther tyngeh ruh ïa ki infiltration kiba shu pyllait laitlan khlem da peit bniah ïa ka rung ka mih jong ki bar jylla lyngba katei ka check gate bad ka la maham ruh tyngeh nangne shakhmat lada ka dang ïai lap ka seng kam banse ban buh hi noh ïa ka infiltration check gate ha ki jaka ba shait rung ki bar jylla. फिर मत आओ, हाँ? बिना कागज फिर मत आओ। जा।